khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongshong die jingdie ha Ïew Motphran bad Khyndai Lad, kumjuh ruh bad ki nongñiah taxi, ki la ïaroh ïa ki samla kynthei bad shynrang kiba pynkhuid bad sar ïa ki jaboh jabain ha kylleng kylleng ka sor Shillong, kiba dei ki nongtrei kontrak bad ka tnat Shillong Municipal Board. Hadien ba u Nongsaiñ Hima u la ïoh ban ïakren bad ki samla kynthei bad shynrang kiba ju sar ïa ki ñiut ki ñier ha ki surok bad ki jaka ïaid kjat kylleng ka nongbah Shillong ha ka 22 tarik u Jymmang 2025, la ïoh pat ban ïakren sa bad ki nongshong die dukan ha Khyndai Lad, Motphran, ha stand jeep bad garikhana. Haba ai jingkren, kine kiba shong die jingdie harud surok la ïathuh ba kine ki khynnah samla kynthei ki ju wan barabor ban sar bad pynkhuid ïa ki jaka ïaid jaka ïeng naduh dang step haduh da miet, bad mynta ka la don ka jingkylla shibun namar ba ki jaka, ki rud surok ki la long kiba khuid shisha naduh ba don kine ki samla. Shuh shuh ki la ong ruh ba mynshuwa ki rud surok bad bun ki jaka kiba ki ju shong ki dei kiba jaboh bha bad dap tang da ki plastik, ki pela kot. Hynrei mynta ka la khuid bha namar kine ki samla kiba ju pynkhuid ki da sar bad pynkhuid bha. Kawei ka longkmie kaba die kwai dong ha stand jeep ka la ong ba mynta ki briew kiba ïaid ba ïeng ruh ki la lehraiñ ban ret pathar ïa ki jaboh ne ki plastik ha surok namar ki la don kine ki samla kiba pynkhuid. Haba ïoh pat ban ïakren bad uwei u samla u la pynpaw ba u ju ïohi ïa kine ki samla ha kylleng ki jaka ha Shillong ba ki pynkhuid, bad u la ong ruh ba u ïohi shisha ba ka la pher shibun naduh ba la sdang ban pynkhuid da kine ki samla kynthei. Na ka liang kiba shong die dukan ha Khyndai Lad bad ki nongñiah taxi ki la ïaroh bad ai mynsiem ïa kine ki samla ba kane ka dei ruh kum ka lad ban pynshlur ïa ki khun Khasi kum ka lad ai kam ai jam. Namar wat la i dei i kam iba rit, ka long pat ka nuksa ban knieh ïa ka pliang ja jong kiwei ki jaitbynriew. Ïa nga ne, nga pynïaid jong kane ka stand Mawlai. Nga pynpeit lain jong kane ka stand Mawlai ne. Te biang ne phi ïohi ne ki samla ki pynkhuid ïa kane ka skin surok. Oh, nga ruh nga ïohi mynta la katno sngi ra ïa kito. Ki dei jong ka, tip ki dei nongtrei municipal ne kumno ne. Ma itynnad pat ki la mih mo. Khun samla Khasi jong ngi kim lehraiñ shuh ïa ka kam. Ba ki ïoh ïa ka kam te ki ïatrei beit kim lehraiñ. Mlong mynshuwa te da ïoh kam sar surok, trei surok ki bun ba lehraiñ. Te mynta pat ba haba no ki la shlur ra. Ki la shlur mynta sien nga shong kali ruh nga dang ïalap khana mynta, nga ong, itynnad ba ki khynnah mynta kim lehraiñ shuh. Lada ki trei kano kano ka kam. Khamtam ba sar surok lei ki bun ki lehraiñ ïa khynnah mynta sop dang ki samla. Te ka rukom leh pat kumne ba ki shlur ka kam, ka long kaba ai mynsiem pat ïa kiwei. U khlak jait ruh un ym ïoh lad. Te daw nga kyntu ïa kine kiwei ki para samla Khasi ba dang kyrta, ba dang khluit ka kyrta, kim dei ban lehraiñ kano kano ka kam. Phi ïoh ka kam kaba long kaban shimti da kiwei, ju ai lad da shimti hi beit. Ka long ba ban pynshlur, ban ai mynsiem ïa kiwei, bad kiwei ruh kin ym ïoh lad. Lada phi ïatrei hi kumne la long, da phi trei hi kumne pat la long noh ba pynduh lad kein ïa kiwei, la long noh la lait kein ka jingshah knieh ki khiew ja ma ha kiwei pat. Long nga itynnad hi ba ki shlur kum kine ki samla Khasi jong ngi. Nga ruh nga i dang mynta la katno i ba ki ïatrei hangne. Te nga ruh nga, ki la dei jong ka municipal ne, dei tip jong kaei, te ma nga i, nga shu kyntu ïa kiwei pat ki para samla Khasi kim dei ban lehraiñ. Te ka la long bad ka la i khuid, ka la i suba bha naduh ba ïa sar kine. Te nga ruh ngam dei ba nga beiñ ïa, nga ai mynsiem ïa ki, kim dei ban lehraiñ, ki dei ban tur beit shakhmat, wad beit ka kam kano ka kam ba plie ka lad, trei beit. Ba lada ngi shlur hi ma ngi u khun samla Khasi ka mut uba nabar um nud ra. Kawei balei ngi shah knieh ka kam ka jam hangne ka dei ba ngi lehraiñ. Da ngim lehraiñ ngi ïoh hi ma ngi, ngin bat hi ma ngi hap ong noh. Te mynta ngi lehraiñ ka kam te uba nabar, u poi wir ne u mynder ïa utu ïohi ba ngi lehraiñ, ngi salia ban trei ka kam te u knieh noh. Te la mynta pat ba ngi ngim salia ngim lehraiñ shuh ïa ka kam. Ka mut u Barnaba ruh u la salia ban knieh, u la salia hi ruh ban wan shane. Te ka daw nga ai mynsiem ïa kito khynnah kiba trei kato ka kam ba dang shu, ba mynta, ba mynshuwa ym ju ïohi ruh ban sar surok ki Khasi jong ngi ki bun ki dkhar. Ki bun ki dkhar ba sar surok. Namar balei Khasi ngi u lehraiñ. Sha ong ba dei ka ki mynsar surok, ki kheiñ poh kan ïa kito ki mynsar surok. Tangba kito ki mynsar surok lei ki dei kiba heh jingsiew ruh tip shaei. Kum kine ba trei municipal ruh ki dei ba heh jingsiew, ki heh jingsiew, kham shah ma ki ban, ïa kiba trei office, ïa kiba trei business ruh, ba trei business shimet. Te kawei ka long, nga te nga ai mynsiem ïa kata hi. Naduh ba don kito ki khynnah ïa ka, kine ki surok footpath, kine ki roadside ïa ka la khuid bha mynta. Hato shipor te i bun ki sanjum, bun ki plastik, bun ki ñiut. Te nga itynnad hi ba ka la khuid, te nga kyntu ruh ïa kiwei ba ki para briew haba ym dei ban shim kabu, i ba don kine ba sar man ka sngi ban, i ba don kine ba sar man ka sngi, phin ïa dusmon noh, phin ïa bret ñiut, phin ïa bret pathar. Haba phi ïa dih sha ne, phi ïa dih bam jingbam, aïu, phi bam chips ne, bam kaei kaei, phi dei, ïa kito ki jingbam ba pyndonkam ma phi, phim dei ban bret pathar. Dei ban bret ha jaka ba la buh. Kum ki use me hap ong noh. Te nga shu kyntu ïa kine ki paidbah ki dei ban long kiba leh khuid ma. Dei ban long ba leh khuid leh suba. Burom lang ïa ka kam jong kito kiwei. Ym dei tang ong ba dei ba sar surok shu. Ba ki la ïoh tulop bret noh ha nala. Ki dang shu sar mynta shaphang shaphang bret noh. Kato ka pyni bym kheiñ snep ïa ka kam jong ki hap ong noh. Tang kata hi, khublei shibun. Phi katno baje poi hangne? Nga poi kumto hynñiew shiteng, teng teng 7 baje, teng teng 8 baje, teng teng 9 baje. Da la bun taxi line tang la wan noh kumto hi, ka dei beit ka pali jong nga 9 baje. Te mynne ruh ngi ki dang shu wan pynkhuid, da phi ïohi mynne por ba dang pynkhuid nga ruh nga shu ai mynsiem ïa ki. Nga ong beit trei beit ïoh ju lehraiñ, namar phi tang shu lehraiñ em, kin sa ïoh lad pat ki briew ba nabar hap ong noh. Mynta ri khamtam u Khasi jong ngi u la duh kam sha ba palat te. Te nga itynnad ba ki shlur kumne, haba nga dang ong, da nga ïoh lad lei lade nga mut trei. Nga ong kumta, nga ong ïa kito kiba nga ïakynduh hangne ba sar ne, nga ong, da nga ïoh lad lang ïa lade te la ngan thep lang ïa kane ka kam. Nga ithuh ka dei ka kam, kam dei kaba poh. Kam dei kaba poh. Baroh ba mynta u khun samla ba dang khie samla katta lei ba dang khynnah hangne ki dang dei ki por ban riam ban peit ïa ka rympung pyrthei. Te ma nga itynnad ba kim lehraiñ pat. Kim deng mask ne ki deng ki trei laitluid beit. Ithuh beit ki trei laitluid mynsiem beit. Te ma nga, te nga ai mynsiem, nga ai mynsiem ïa kiwei ruh ki para samla Khasi jong ngi bym dei ban lehraiñ. Ym dei ban ong ba dei ka kam surok lehraiñ noh. Tang kata hi, khublei shibun. Ki sar ntu ki wan ani bunsien ki wan. Ki wan bunsien i long arsien leisien da mynmiet ruh duk 11 baje, 11 shiteng ki dang don te. Ki wan sdang beit katno baje? Ngi te ngi wan tang da miet mynsngi te ngim tip. Ki wan. Ha? Ki bun hooid. Ki samla suda khynnah, samla suda ki wan. Hooid Khasi. Te phi ba shong hangne ba shong madan ne phi kumno mynta ïa ki madan? Ba i khuid, ba la i khuid bha hi kein mynta. Kim da i jaboh shuh te. Ka kti kane katai ruh kam da dun, la duna. Ba i khuid bha. Hangne phi shait buh ne phi dustbin ne? Ngi te ngi buh da plastik la jong tu hi, leng da por janmiet te la leit bret noh shitu pat de sha kali, ka poi tu kali la mareh, tu khyndai shiteng. Mut kitu da ki wan ki rah jong la jong kan? Oh, kitu te ki long ki tang ki basar tu ki long ki rah. Ngi te ñiut ñiut la jong te la leit mareh hi, leit bret. Pher kumno mynshuwa bad mynta hadien shi bnai mynshuwa bad ki pat wan ma ki? Mynshuwa te ka jaboh bha, mynta te ym don re. Ka khuid. Mynta te la i khuid bha ja, mynta ïaid da ïeng ruh la i ym don shuh te ka jaboh jaban, lynti lynti. Mut kitu ki da sar bha kein lada ki da sar mar i. Oh, ki sar bha beit jai beit tu ki dong. I ñiut barit ruh ki da sar bha kitu ruh. Kim don shuh. Briew ba ïaid ba ïeng tu la kham lehraiñ hi mynta ban bret. Te phi kumno ïa kine ki samla ka biang rukom trei jong ki? Ka biang trei te khynnah te. Te kaei ka jingai khubor jong phi sha kiwei pat ki para samla? Mo, phi leh kumno kine ki samla mynta ki dang ïa. Ne. Kaei ka jingai mynsiem jong phi ki para samla te ki lehraiñ kumno ban trei ka kam ka jam? Ki khynnah samla eh kin trei beit shaphrang hi kein, dei kein ban lehraiñ ïa jingtrei kano kano ka kam, dei ban trei te mo. Ai beit kin ïa trei beit, kin trei bha beit kumtu hi kein, da miet da slap ruh ki ïa trei ki ïa ñiad, long ki ïa sar te. Hi mynta la katno bnai ki la trei kita? La shi bnai mynta imat. Te phi i na me ki samla kiba sar ïa ka surok ka bus. Hooid, hooid. Te ka ïapher ka don ïapher kumno mynshuwa bad mynta? La ïapher hi, mynshuwa ka kham long jakhlia, mynta pat ka la kham ikhuid te. Kumba katno baje eit ki samla ne pynsa? Oi, kata te ngam tip re namar ngi dang shu ïa wan te, kata kata por ngi dang ïa wan. Ha, ïa wan beit janmiet te. Mynstep ngim ju wan. Ïa bun kiba wan. Itu ki samla. Ha, ha, ha. Ha. Ki rah da dustbin la jong ne, ki shet ki shet. Ki wanrah beit du synsar bad ka khoh kumtu. Ka rukom sar jong ki ka long kumno, ki da sar sani bha ne kumno, namar ka jingkhuid ruh ka la kam ka la dei ïa. Ha, ha, ki sar te ki la sar kham khuid hi, katkum ka jingïohi jong nga te. Te phi kumno ïa kane ka kam jong kine ka samla, ka long kaba biang ne kumno, katkum ka jingpeit ki jong phi? Ki samla ki la mih shakhmat. Trei ka kam. Ha, la i biang hi. Te kaei ka ktien ai mynsiem ïa phi ki para samla kiba trei kam. Mynta ban trei kano kano ka kam te ym dei re ban don kata ka jinglehrain, ngi ruh long ngi kyrshan lang te ïa kata ba ngin trei, ngin trei shakhmat, ngin kiew. Kano kano wat la ka kam barit ruh ma. Don hangne TV ma shi. Ha, ïa. Shi ki samla kiba shait sar surok. Ai. Man ki jaka ïa shu i ba ki don ki khynnah mynta kiba sar kine ka surok. Bad nga i ba ka la kham pher hi ka nongbah jong ngi naduh ba la sdang kine ki khynnah ban ïa mih sha surok ban ïa sar ïa ka jingkhuid jong ka sawdong sawkun jong ka Mei Mariang hapoh ka nongbah jong ngi. I ba ki long kiba sar khuid bha ma dei. Ha, namar ba shi bynta ka long ban pynshlur ïa ki khynnah Khasi ha lad ai kam ai jam. Namar ba kumba phi ïohi mynta, lada ngi sdang ban trei da i kam i barit, ka long kum ka nuksa kumno ban knieh ïa ka pliang ja na kiwei pat ki jaitbynriew. Kumba phi ïohi ha ba phai ha baroh ki liang kiwei ki jaitbynriew ki la sdang ban knieh ïa ka pliang ja jong ngi lyngba ka jingjai pdeh ka jong ngi, hynrei ka jingmih jong kine ki khynnah samla, ki khun samla kane ka por kaba mynta ka pynitynnad shibun kein, namar ka ai mynsiem ïa kiwei ruh ki khun samla ki bym don kam don jam. Kumno ba kin trei, wat la dei kam barit ruh, hynrei ka jingminot jong ki pat ka lah ban pyndap, ban pynseisoh, ban kyrkhu kyrdoh. Ym tang ïa ka ïing ka sem jong ki, hynrei ïa ka bri bad ïa ka ri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Ka ïapher kumno ha ka por ba don kito bad ba don mynta? Ha ka por ba don kito ka long kumne, teng teng ki bam kwai, ki dih skret, ki bret pathar. Phi, kita ki da dih um ruh, ki bret pathar, kito ki plastik, kito ki jok um. Hynrei lyngba ka jingdon jong ki pat de, ki mar shu ïohi, ki la sar noh, hynrei ka long kaba pynkyndit bynriew te ïa ngi. Ka long, oh, ka dei kaba ka jingkhuid ka donkam, oh, kumba ong ka ktien, cleanliness is the next to godliness. Kaei ka jingai mynsiem jong phi ïa kiwei pat ki para samla? Ka jingai mynsiem jong nga ïa kiwei khynnah samla ka long beit ba mih shakhmat, lada dei kano kano ka kam ba phi trei, wat ym don ka mynsiem lehraiñ. Kum shi bynta ba kiwei pat ki khun samla na kawei ka dong ka thaiñ kin ïohi lyngba ka jingsdang jong ngi kaba rit hangne, kin ïohi pat kan pur ha baroh kawei, ha kylleng baroh kawei jong ka Bri Hynñiewtrep ka jong ngi. I trei ïu hangne? Shi bylla katba ïoh shi kamai ha. Ïa hangne ma shi. Hooid, hooid, hooid. Kiba shait sar surok. Ïohi hooid. Te katno baje ki? Ki don beit, katkum ka jingïohi jong nga te man ba nga wan ki don beit. Kata la katno bnai ka la ïaid bad shi ngi? Nga i shi bnai tam tharai ka la ïaid. Te phi i kumno ka don ka jingpher? Kaba sngewtynnat shi katdei eh namar ba ka jingkhuid suba ruh ka wanrah ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Bad ka mariang ruh ka khuid ka suba long ka jing ka da wan kiba nawei ruh ka long kaba sngewtynnat mo ba ka ri jong ngi ka khuid bad ki khynnah samla ruh nga i ki trei shitom bha bad ka rukom sar ruh kaba da long khuid thikna bad kiba da trei shitom bha bad da ka dei ka kam kaba jaboh ngi lah ban ong mo namar kum ngi ki Khasi teng teng ngi shait jied ïa ka kam mo. Te bun na pdeng jong ki nga i kiba la dep ïa graduate suda, te hynrei kim salia ïa ka kam wat la ka long ka kam kaba kumno kumno ruh. Te kaba sngewtynnat ba ki Khasi jong ngi long ki la sdang ban shlur mo wat la ka dei ka kam kaba rit kaba ria ruh wat la ka kam ka dei kaba kumno kumno ruh hynrei ki kloi mo. Kata kaba sngewtynnat duh tam. Kaei ka jingai mynsiem jong phi ïa ki para samla? Ka jingai mynsiem ka jong nga te katkum ka jingïohi jong nga pyrthei mynta ka pyrthei ka duh, ka pyrthei ba duh kam ba duh jam. Te nga kwah kiwei ki khynnah samla ruh kum ma ngi ruh ngi kwah ba Phin ym jied ïa kata ma ka kam hynrei ngi ai mynsiem ba ki dang trei bha shuh bad ki dang ïai minot shuh ma kaei kaba ka kam kiba la ïoh kumba ngim lah ban tip ma pyrthei kyrduh kam mynta hynrei ngi ainguh pat ïa U Blei ba dang lah shuh ban ai ïa ki ïa ka met kaba koit kaba khiah, ba la ka long ka kam kaba jaboh ruh. Hynrei ngin buh hapdeng ka jingduwai ba kin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah bad U Blei un don ryngkat bad ki hi. Ani ha jaka ba ïeng phi ki don ki dustbin? Ki don hi tang ba ki don shatei sharum. Ki trai ki jaboh ki don. Ki don kum ki pela sha, ki plastik kwai, ki cigarette, hynrei wat la da, ngi shait ïaleh hi ban ïa lum ban ïa buh shi jaka hynrei ngi la pyrshang ban buh na lade hi ngi pyrshang ban buh da ka synduk dohkha. Tang ba hynrei ka jah noh pat de tang shi miet ma. Ka khuid. Bad kaba ka la long pyngngad mo, ym dei shuh ka mynshuwa, mynshuwa ka shongkai kumne ruh ka wan ka jingsma ei, mynta te ka long ka la khuid, ka lyer ruh ka la kham sngewtynnat. Ngi i ma la ka si. Ka long kumno, ka la pher ne? La ïa pher mynta te. La kham i khuid ruh, khuid. Kum kiei trai ki jaboh kiba don hangne PB? Hangne bun tang ki plate, ki pela sha, ki plastik kwai, ki synduk skret, ïa kito hi. Shekhar, kito hi. Kumno naduh wan kito ki la tap ïa kaba wan? Oh, ki ïa sar ïa ki pynkhuid. Shipang shipang la ïa pynkhuid la. La ïa wan pynkhuid te. Katno baje ki shah khuid? Te ki la jong ka group trai. Ki wan la bisni la kawei, janmiet la kawei, da miet la kiwei. Ka don em ka jingkylla mynta ïa ka PB la shi bnai? La kham kylla hi. Te kaei pat ka jingai mynsiem jong phi sha kiwei pat ki para samla? Nga long kumno la. Biang da trei kumto mo. La kham long ïoh kiwei ruh ki ïoh peit nuksa jong kito sha ki leit khuid dong shong dukan tu para khuid. Ngi ngi ruh ngi buh dustbin, ngi buh plastik te ki ñiut ïa ngin bret star ngi lei. Ngi lei ngi naduh mynshuwa hi. Kham ïa tang kiti stai hi la kiti nongdie shaw ïa kham leh stan dit. Ngi ba dei doh te kham biang, nongdie doh nongdie ja te ngi biang la. Ngi katno baje phi shait leh? Ngi mynta 1 baje shiteng, 2 baje. Mynta haduh katno baje samla ki dang don? Haduh 12, 12 shiteng trai. Mynta hi. Long la itynnad pat kein, long la kham i khuid hi ïa kata te. Ka don em ka dustbin hangne ha jaka jong phi? Hangne hangne te ym don la. Te kiba shong dukan naduh ba wan kito ki la don em ka jingtieng ban bret pathar? Aha, ngi te ngi la ïa buh beit kumne namar da la miet ngi la ïa shong plastik. Ngi la ïa thep hapoh jaka ba dei ban thep. Tang kata hi. Katno baje ki shait ïaid nangne ki ba sah shait ki? Kito te ki tharai ki sdang 8 baje ne kumno ne ki ïam. 8 kin kut 10 ne kumno kumta hi. Kum ki kynja plastik kiba shait bret pathar ne? Tang kiba ïaid lynti kumto hi, ma ngi ba shong dukan te ngi la pynlang beit shuh nang. Ba ïaid te ngim lah ban ong ta ma. Naduh ba don kito ki la tam lut ka drak drak. Ngi ruh long la sngew lehraiñ te long ban bret pathar long la sngew sngewsynei hi kata te. Te kaei ka jingai mynsiem jong phi sha kiwei pat ki para samla kum kito kiba sdang ban ïa kane ka kam ban sar ban khuid ki surok ma. Namar ba ki samla jong ngi bun ba ki dang lehraiñ ban trei ka kam. Em, kito te kim lehraiñ la ïa namar ïa ka kam te ma. Kim lehraiñ la. Kaei ka jingai mynsiem jong phi sha ki para samla? Long itynnad kein. Ngi tai don ei ei.